Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinio scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, da ka education loan, pila urban chukol ha number, khandai nyo, saw, san rin pranon, lani khandai pran rio laisan, an riway khandai pran. Ka kenhun jong ki noi lam shnong ka than riwar mi ni kabala tep kum ka Federation of Riwar mi ni local dorbar ha ka jing lang kerke jong ka ka long ha ka prater jemang arja pulai kala shimi ka rai bani kendo yo SDO civil jong ka penusla civil subdivision bani kran hlor ka mat ka bai dei ba ka jing sha set yap jong ba running nong kendri ha sipai BSF u noi lam ni kenhun ba Edmund uliat ho ba ka Federation kala pen kre ru ya ki jing ya ki bandawa bo ba running unyo ya ka bishar ho te nagalyang jongi ka Federation of Riwar mingi Darbar local Darbar Brakaway mena mestap ngilai syong ka meeting ka ba kerke ka bangilai khot yaki rangba shnong ki sordar naman laki raj ki badon ha kapok kan ka Thain Riwar ngilai perkhat habedi bet ka jingjia ka ba jia men haka sisa janya ka shnong motion ha ka ba uwai na pedeng u paradok prasnam u ba ba nong kendri uba nang tina pok nong kendri udang penhiar ya ki mar ki jong u syati syapok motion kensan ki jing syak siat no ha ki sipai BSF kalajia ha ketu kamit dan agaliang jongi ka nong yalam jong ka Federation ngila isyong ka meeting bakerki menam step ngila isim ya karai ha ka bangin sa led ban ya kendu ya ki ya ISDO jongi hang ni hapok ka Peninsula Civil Subdivision ngilai rai ban ya kendu akini kisngi nang tangi rai ru ban sadon ki jingyakhi ki ba la ban pen wanra ya ka jing bishar ka bahok habide bat ka jing syasiat jong ni uwei na pdeng urang ba u khasi jongi hagani ka jingjia ka bala jia hakini kisngi ki baladap kum na kalyang hi ka Federation borok awai ni pen pau ru ya ka jing susi ka bakhrau halor ke jingjia jong kani ke jingjia kani ka pudusam jong kani ka riwar jongi tenagalyang jong Federation ngidang syong kerke meneh tesyen ngin sapan bena ya kita ki jing ya lenti ke jongi habedi bat kini ke jing ki naga benta ban yo ke jing bishar ka bahok bat kham tame ban yo ro ya kata ka jing yo ina ka sarkar habedi bat ka ni ke jingjia ka bala jia hakini kisngi tengi pen pauro na kalyang MLA jongi badan burom ibadai ru deputy chief minister jong ka sarkar jela ban simkhia ya kani ka benta kum na kalyang ka dorbar ni pen pau ba barok khot ki nong yalam raj ki nong yalam shnong ni pen pau ba MLA jongi in simkhia lam ya kani ka benta namar ba na kalyang jongi ni lamat ke jinge hababun kilyang khamta mai akini ki bodar ki jongi kamdei ka ba tang sisin ngani thu EP na ka por ka jingjia tang ba lese ki jingjia ki jongi ka ba kham kerpang gadei ka ba ka jingsiat ka ba omdei ka jingsiat yu brio ha bodar ndrei ka jingkiu jongi BSF shadu sessionong motion te ka sessionong motion ka jingai ya ka bodar lagum nur khatsan kilometer te khatsan kilometer u BSF u keu shadu sessionong ki brio un siat te ka bom la ban long te lese ka ni kadei ka jing ya kendu jongi ha pok ka ni ka dong ka thain tingi pen pau ka jing penram ka bajur ya ka tanat jong ka BSF halor ka ni ka jingjia bat ipen pauru ba na kalyang ka Federation nginom syong klikti ngin ya snok tilang bat ki kenhun seng balang baper bat na kalyang ka Federation ngin sahir syaki thain bordar hakini ki sngi bat hakini ki tayo banwan banyo banyamir jimut habidi bat ki nongelam shnong
bat kumju habai dei bat kinong yalam raj naga banta ban shim kia ya kini ke isu nomor kani ke isu ladangi singap lese kan sajia biang hakini ki por bat hakini ki banai ki mensawan ya ki prado prasnam bat khamtame ya ki nong song sunong jongi ki baim hapo ki thain bodar tinagalang jongi ni aru ka jing kershan ya ka sengki isu ka bala pelong ya kani ka rally ka pemerintah kani ka jaka perkinglot penusla kum kedak ka jing protes habai dei bat ka jing sha sit yap jong uni uba roning nong kenri uba dei wei na pedeng unong bela uba la sha set haki ketang sulai jong ki BSF habai dei bat kani kumbapi keli namar ngingim tip ukit ya ki ai ki mar namar hagdo kusngim yo itu marsi pi kata ketiga wei ngimyo i badon masi hapo kali ngimyo i badon kita kamut ya kali andai lese ka jing pharep kadon andai ya ka bangi khamyo i men step hadin balawan ki media hadin balawan ki polis ngimdon tangmot ngimla badong ukit ye te kuma shu benai khobor bong briu ukit ye ki masi tela da ukit ye ki masi ro belai ban hab siat yo briu kata ka de jing kali uyobon na ito BSF ban siat ye ki briu nomor uno no BSF lenu plit ashabun siat ye ki nu ki briu udi ban yo yak order mentah ke jingkeli nak sarkar bat nak liang jongki department jongki BSF hatu layo ne am ya ko order ban siat ya ubrio lada ukit yo tomasi nama lada kit inu du kemar BSF uang menakini kinsan bena ngilai kendo nak liang makliang mangi ngilai kendo ba uang bakano kono ka kambian lada kit sebangla ka sarkar kadon ke bor ban kem ndei BSF kira lada ki kem nyikimar ki ai ki custom ki ai ki pulit ndai mentah pada beli umkan beli usiat yo ubrio kani kadai ke jing yo raj bat ke jing khanben jangi ki basa apa ni kadong ka thain riwa tinagalang jongi ka federation ni panpau ke jing penrem ban ni khmilenti balada ka sarkar kamlai ai hakini gisngi nagalang ka federation hi brok away yin shim ya ka senjam ke jing khi lesing ila badong bada ke senjuk ki rang ba shnong da ka senjuk jong ki sodar shnong ki sodara insyaallah ban shim ya kini ki jing khi ki bangin ya trailang bat ki weipat ki shnong ki bahap apa ko bodar ngidon la ka jong ke jing dawa mentang ila pengkre ndre ya kani ngin sakren hakasi ke bangin salej ban ya kendu ya i civil subdivision jong ka panusla bat ya ki police department insa shim ya karai ya mentan namar bangide kinu yalam shnong ngide kinu yalam raj ngimlong ban le ya kinu ki issue hak dak ndengin shim katkum ka report ka bangin Abuddin menta syakma komalong menta ngimdon jingtip namar ngimdei ki bapet perman ya gitu mo nagalyang lese nagalyang ka bor ka an ka laban tip namar kadai ka bapet perman rengi ngipet kum ka sensyar khadar poga than diwar bakan long ka bai bai arti kan long bah bakan don ka suk kasan rei kum bai menta ka jing siat kam dei ka suk kasan ka jing siat ka dei ka thma si sen bo briu la siat da ka sulai ka dei ka thma ka bomut ka jaj ban jungi ka syahir thma menta te kum na kalyang ka federation ni ha ban mi ban persya ya kani namar kani kadai ke jinghiar thma ki BSF yangi ki khasi te nagalyang habdei berkata ke jinghiar jong kita ki mar smuggling kism ki blak lese ngim don ni ai habdei berkata ke jingtip namar ngimdei hiru ka kanhon bangi wat jingtip ndringi yang ban persya namar ba ke jingsiat yau prado persnam hapo ka thanriwar hapo ka raj motion bat hapo hiru ka jaka ka badang hap jingpet jong ka federation hi kawat kata